megalayapost.news. Ka dorbar snong sangling rengkat ka senjuk ki prasnong mentakasngi kilarai ban syabyang ban likbret ki jabo jaban ki bami nagi snong ki bahap apo kosor nong po kata kadai hadin bakajingwan jurip bat kajing yusong perkhat ke balarai man pun urlong ki khatsau tu di kimat jingdawa balabu da ka dorbar snong sangling kumban pen kenmau lasan sngi kenti menta ki snong ki bahap apo kosor nong po kilaya kendu jing nakadau ka jingbom yo shu ban likbret ha kate ka jaka bakasnong kalakhang ban likbret nyot hendrei mentakasngi da kajing lik jurip bat kajing yusong perkhat larai ban syabyang man berat nyut baka bor district rengkar UMLA bat kibor badi pej kilarai ban pen urlong kumbala dawa da kador bar snong jong ka snong sangling swaban ya keren ne thir halor ka jing jong ka te ka snong na ka jing berat pathar ki jabo ki jaban bala pen sma utung ya ka snong UMLA ka nong po konstituensi ba meral bons u deputy commissioner ka ribhoy u abilash baranwal bat kunthuk kinom ikhmat na katanat arban nang ta kinom ikhmat na ka nong po town committee kiram ba snong alik jurip lang halor ka jinglong jingman jong ka te ka jaga the nyut bat hadin kata kisah syong perkhat ban ya keren pen bej baka snong kala ailat biang banlik berat jabo daka baburu haduk kharsau tuli kimat jingdawa badai ban pen urlong shwa banlik berat ikinyut kumbalai thu do ba Vincent Sokhwai sekretari snong ka sangling kimat ba khamat balabu badai ban lek shwa kalong ban pen bhano marror ya ka surok ba penyeso sakate ga jakat nyut ban pun khut shwa ikite gi jabo bala berat pathar baru ban bu arngut kinong ap perman ban pej habawan berat iki jabo nalor kiwi kimat jingdawa te hadin kajing ya khangdam ka jongi ya ka ban berat nyut kabala long sansi kenti adu menta gasni bat hadin kata mentasni lasyong ya ka meeting hangne hadisi office ka jing ya donlang deputy commissioner MLA ki officer na gatrat urban kirang ba sunong ki bahab ko ka town committee kumju ro secretary jongka nong po town committee te ha kane ka meeting na kaliang ka dorbar sunong ni labu ya kita ki kendon mo lengba ka jingtho hakmat ki officer ki badai pe kamsam hakmat deputy commissioner badai klidu jongka district hapo gajingdon jong MLA jongi te menta kasngi endang ladap ban yathir yatai sani ya kita kimat jingdawa ki bana kaliang ga dorbar snong kalapan kre na kaliang ga jongki kila kubur ya kata batkin penhun ya ka kata ga jingdawa ka bana kaliang ga snong ga jongi ngilabu bat ha kata ga jingdawa ga jongi ngila airu yaki ya kata ga por omdai ba maki kinshu kongu hakane ka meeting henrei rengkat ka jingtho ka jingtar kumju ru katkum kapor na kaliang ka jungki kila kubur ya kata bat ngila le ya kata ka jingtho ya tar ka ba kan sakentup hapo ka minus ka meeting bat na kaliang ka jungi ru nginpej ya ka minus ka ba lalong menta ka sngi ato kila atlut ne am ya kine ki mat jingdawa gi jungi kat hadu ka bangitip hadu bendakut ika meeting na kaliang ka jungi ki pajba nong song sunong kamtam ka senjuk ki prasnong ngilahun ya kati ka ba na kaliang ka department kala ya penbek te ka mat ka baningkong ka ba na kaliang ka sunong ka jungi labu haka gade berti surang namar ka jingjot rathai jungti surang te kine kali ki bawan the nyut ki haban yak lengba une surang idon kali he mo ki badang kampens new pala susu hakane ka porliur te ka mat ka ba hakmat ka bat ka ba kongsan kadai hakabe dai berti surang ba ka tenat PWD kadai ban senano mardor kamdai tang ban maramot namar ka ba ka condition ban maramot kam donchu onrei bakin sedang biang da ka bathmai le yak penhe black topping kumjuru ya ka proper drainage system kata kadai ka mat ka ba ningkong ka bangi na kaliang ka dorbar sunong ilabu bat ka mat ka baar kadai bakin peniang no ya ka gate hangte ya jakat nyut bat ban thung no arngut ki chokidar khnang ba kita ki chokidar kila ban pej perman ya kar komwan the nyut kumjuru ya kito ki bamdei hok banwan the nyut kila ban pensisa ban khang lane ban be kata gadai kamat ka ba hakmat kumka dorbar sunong gabu kimat ki babun ni don ka ba ngi sodei bangi nom penpau mentang ne ngin saya keran pat hakiwei ki por henrei ya ka ba menta lang insya ne am ban berat ya gate ya ki nyut ki bawan na po ka nong po town na kaliang ka jongi labu bangin penlaj no ya ki ban berat tang bada ka condition ngi labu ba ki dei ban penkuchwa ya kita ki nyut ki ba ki labrat pathar baru si kata dei anda ki ladep ban penkuj ban weng yete ki nyut hadin kata na kaliang ka dorbar sunong ngin sasya ya ki bakin berat lem da kumta lada kim patla ban penkuj ya kate ngin om sya bat hadu kan no kan simpor lada ka simpor menta ka sngi ki ban penkuj ki lala ban berat lacai
lada kasimpor lasai gamut enda kiladap tang bahadu bakin dadap cua ban pukut ya ketiga nyut ke bala berat patar barat sekitar ngaku mo beli ngalayo beli jengok suai gani ka jika bernyut ang kiyo usang di ang taman tang ng sudep ka meeting ka bala penbej ban penlong mata kesini ngalayo banya thir banya thain ban sungo bersngap ya kani ka wei ni kijing ka bala slim kani kam di ka kam ka batmai ka wei di bat ka jing persang ban wara ya kilat lenti nak ta ban penbahas phang jing beret kinyut ki bami dan iki jabo bami na po isnong di bahap po kasor nong po wei pinglayo banya penbe jela pediang ya ke city na kaliang jong ta snong sangding ka bala kersan dag singjuk ka snong bat banglayo banya keren sani ban address ya gitu jing don kam kala ande bade ka surok kala bende ban penbahai kan ni jaka bat ba ha ka wei bat ka jing khang ka jong ka snong sangding ban likret iki ning jabo kade iki sisa bat ba kidi hok hi ban le kumta namar ba ki jabo ki belalang hantu lalong sisa ka jing ta ya ka leer ka giring men sim ban song ban sa kade iki sisa bat ba di nak ta kadaw nila yo men trem ya penbek bat ba di nak liang itu kiru atu ki kendon ki balaya bu bade ban penkuit no mardor ye gitu ki jabo badon hantu nang ba ki wei snong ki ba apa son ko kinla ban sedang ban bread ya ki jabo hantu bat nila sim ru ya karai ba kendon gani ka monitoring committee apa kanong po taw ya ka ba lakri da deputy commissioner member secretary di ADM jumi bat kita khot ki ba kentup ya kinong mi kmat na tong komiti na kirang ba snong bat kumju ro na snong sangding bat sunjuk ki snong bat expert na ka urban affairs department kilai don lang hakane ka monitoring komiti ke bala sedang menteri kam nadu mentah nadu kene ke por mengakren mengamantah kala sedang menteri kam bat bagi kam kin sedang bania nadu mentah kumno ban pentikna ka management mano balik berat ikinyut kita kejing don kicokidar bandon daga gate ban pentikna ban regulate nang bakan nomlong kejing berat pathar ya kini jabo ban kawi ni gidaw wala pelong ba ban lang kiti jabo ang kiru kim desu ki mami tang ni snong kala don kiwi ru ki balik berat iki jabo kim jaban ki nang no marba mdon ba pe kena gini gisgi kumno ban regulate ban khang tang kino ki bedai hok balik berat tu ning takadaw kadi kejing ya ka dor bar snong kejing dawa ke jengki bersngo jengki ke dik besong nia bat kum UMLD layo bani kendulang ki naga town naga district administration bat ni kat bala ni suku ba min la he ban dikena nam ta jing be ke bani kam ki jing gidon be nang ta ke pen kre nam ta wi ki project manang kam pen bah ya kan ka kabadon mentah nang ada perang gila kenomno hadin lai benai do sau benai sala ban sedang menteri kam ban pen hai ke ni ban kita Megalayapost.news